Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka 2D2L Entertainment bat ka RW Production. Haka khanru tare uri saw arhajar arphaway kala Pynlong naka jingjiet ikinong yashementa nakabanta ka Philm khasi bat Thymmai kabla ai kerteng Raibi kaban sasdang ban ringdur no shen. La Pynlong yakate ka jingjiet ikinong yashementa hapo ka shlem ai jing hikai shat ka Once Dance Evolution. Hakani ka sngi lawan ban yashementa hakani ka jingjiet lani ka audition deki samlakan thai bat shenrang. Ya kani ka Philm Raibi lapan wandur naka khana bala jaya shisha bat ha kani ka Philm kidan lai tadi ki jing roi bala roi do ram suchiang ubalang unong roi ba pau nam hapo ka jilla Shim Bynta kani Philm ki labon ma kidai na po mairang nong klau nang ta po like kerhong nang ta na sora kidan na mulai kat ki bangi la adep ban le audition ti haka jingpet jungi kalong kumne kidan ki ba biang kidan ki bom biang ti kat kum ka jingdawa jong ka script la nek story ti kadang long kadang kham duna kani ka kanti ki ba mentah kat kani kana paisi ki ba mentah ka shibeje ta ti yo le se shibet kin sawan gonro sawan kin nawan biang sedin tingin sai pet ya kata ti hakada do mata ti iladan pra khandai ngot ti ki ba ladep ki ba la simpom te ki ladan khat ngot ye producer kene ka Philm de RW Production ki basa sipo sorry kam nang ta but i reginis this year armot kita te ka jingkat pat jonga kalong lada ngin se pait ma kat kum ka jingdawa jong ka script nalar ka tang hapait kat kum ka audition mentak si leda ka de ka audition mentak si kalong ngila biang ki breu ta ngi jing shangi kwa ba ngin select lot mentak si Namar balai bangin ya asyakmat ya kan eka project. Te kada jitmo jongi ya kan project ni ban shoot na hau banai November. Te katai katarik in sabu namar balai ngi hapdan kam male rehearsal kumne kumtai. Te ka hakabaning kong kolong ladang ngiyo rot paro khit matai ki artis. Te gemot nyin sa sedang na banyak kam syakmat. Dai ladang ngimyo mantapat deh insai pet ya kata ngilak belong audition biang lane ngilak ban sujit breu kumne kumtai kat kum ka jingtip jongi ki artis bla de bang tai ke ki jing kerpat jonga kalong ba na kaliang jong kipat ba andang ila penmi lane de Philm andang ila penmi hagi cinema lane hagi no ki Bynta ki ba ki jing rai te kerpat penmi skema pinya I'm same support lang de ba pi share like subscribe yang next channel 2D2L Entertainment ba ka RW Production te jisha kendiat mau ngibut ban sedang shoot no ya ka jing rai kita light li jing rai tingmut ban sedang shwa ya ka kata ko jing rai ketika love song ni kong so ban ai blai pang nam ta zong blai track ta tinga pi 2L de kerteng jong adir kini sia adiru director scriptwriter dialogue nong tho jing rai belong ru producer jong ka Philm ya kan ka Philm kabla ai kerteng Raibi dan ardu producer we di One Group na jong ka RW Production ti hakane ka si ka bamtang ile ikene audition na ka bantang ngin chi sang ikene ki kumong hakatin kasi stang ki sembut tongsan namar ki maintain shop bat ki puran ki bahmat lam khmat do ya ada dulu lupa beri samulong arman disiat pada perasaan nanti ba kulin star siam hakane ka Philm Raibi Kadi bangi best spang true story, ni best spang true story. Kepada spang wei perlok sangahi tang buat bani ban pau kerteng ila de. Te bangan batai than ni ka story ru kampat su habhi namar ke pas dak ban shoot. Te ka justang jungi kan dia ban shoot kadi banai no ba. Instam shoy ki chingruai. Ni ki chingruai jong ni ka Philm ki dan lai tali. Kawai ki love song dan romantic song. Kabar de ka entry dance, ka entry te kelak belum kum kata ka jingruai lam khmat no tibat koi pada kedik sat song ti kedik ka sat song love song arwai da ram susya beri no rai bla khampau ha jong ka chala ka sungi ti hak ni ka short film ni ka Philm Raibi kedai koi hin akan ra jong ka Philm ka bla banai nuksa anda ka menta ka imlang ka salang lada filai pe bhai ni ka full film kan sudan ka kanuksa ka babha na kamta ka iblang salang hawai ni ti ka Philm kadon ni ka bas niu bat kadon ka babha namar banong tang sidon bay ka babha dur pasna hadu kot kamla on itangan
Tihan ray inpai ke jing seneng ka ba khadu ka ba ai ngi kata hi gi simba kalong ka ai ge seneng na kamta kilong din ki mandin bakin bud ha kata kalen tu film ki banga direct ki dei ka bang sedang ban yu te kwei di kan sai te nang tu ka short film pade ngale jong ka dia ka di ka competition jong ka Meghalaya East Control Society ka bangi job ya ka first prize jong ka dei ka professional category. Ti nakayang sigi ka bangi shoot pade ka baar ka dei tang ka music video ka ba ai ka teng dok kandang ka badang splash po ka Kadi ke jumpi kita. khawai ka dei jungi absan tre ki jong benai September Ada pelai. lade belai temta kalang yai lai tayo. Kathong ka jungi ka bangi nai ki dei audition ki supporting role ka dei bangi kwa banjet na ki Bynta ki kini ki artist ki barang Thymmai ki ba khamat ngila don lupa hamne ki gum jumba armat disya bari shamolong badi ba kolen star susyam kham khaman dangi kwa ban khot ini audition da ka bangi kwa nomor ba ki don ki khna ki barang Thymmai ki miolat ban le ki ki film le music video dangi khot khna ki ni kwa ban island ki ni ki barang Thymmai khna ban mi kan tiulang bangawan audition nang ni ada ngasuan bikuntu ngasim form ngatik gitu ki any choose untuk ngasut supporting part entah kedua itu sekpat tentang artili bangasim amen pelat ka mesti la nervous likla bang akan dia te kalau pempau ta stop piting terang juga bangan akte ndang ladem tu subiang labiang himta tang gede mesti manganya irisat banang Laslam ngala kwa apa bangan poi kan ni kathang bangan poi kan ni ka jing simentaken tang bangan nyolat sebab kawe runi de kena beduk laslam ngala ong me bangan wan skur silang me bangan keduk perlop ni ta em par kyong ni ki beduk nimla rek pun ban kesyan pi tang bali skur ka bai wajing ka bai skul ka bai koi bam bedi pi nimla rek te ngai bagi puas status dama te ong ngarong ngan wan ke nyen wan simenta ki ong biang te takadau ngan te sni te ngashim mu supporting aktor kani ka teng jangan film kadai ka Raibi audition te tang tas ni kan continue here kan stang tang tas ni kut tas ni simenta Jeng rayu bila aktif. season bana i try ka channel juki mat ki we te nga jong ba kirina nang rum kum ga jing rai ba kham pa ba de ka yaisha